Ka jingpule na ka shithi baningkong upalus bukhu cha ki Kristan hakorin kalenong ka bahinyo kat khot arpusan hadu lai phuwe. Shaphang ki riu soti ngam shem yo hukum AA now utrai Henry nga ai jingmud kum uba la banshania da ka jing isin ay utrai. Kalong ka ni ba kapor minta kalong ka ba nga iman ka baha ba ubriu unsa kumba ulong. Late ye phi bat kat nga wat wan ban light lui. Phidang murway wat nga lada phia poi kha phim le pom. Lemne ki thei soti ki le pop lada ki poi kha. Henry ki ba ya poi kha poi man kin ye kandu bon ki jing janjar ha kani ka jing bat nga dakwa ba phin light na kini. Tinga ong happy ko para kapor kalong kabakhem. Nadu menta kito ki badon tanga ki day ban kumba kimdon. Kito ki bayam ki day ban kum ki bom yam. Bad kito ki bakmen la kum ki bom kemen. Ki bathien ki day ban ne kumba kimdon Bad kito ki ba pendon kam ya kaperthei la kumba kim pendon kam ya ka. Namar kaperthei kumba ngitep ya ka kandang langan. Ka ktien jong utrai. Kasam sa pusan kat khot khatway hadu khathinyo. Hasngap ko khun shashkor ya ki ktien jonga. Duklet yala ki briu bad kaying ukpa jumpi. Usim unsa yap man ya ka jing bhabriu jumpi. Ulong ukin rat jumpi to dem hau. Kinong tyrus kin sakro buram napi da ki jin ais ngobha. Ki barius pa pade da kaspa baharu kom. Layalam yaki da ka jingrisa jingkemen haba ki rung hapo ki ying dulan usim. Ki khun shindrang jumpi kosim kin sami pli ya ki kpa temen jumpi bat pin sa penlong yaki ki kenrat kaperthei baro. Ka gospel kat kum ulukas bukhut kilenong ka bahendriu kat khot arpo hado arpo hendriu. Ujisu ula petshan hala ki senran bat ula ong suk maphi ki badok kahima ublei kalong ka jongphi suk maphi ki batngan menta ansa pen kadang yipi suk maphi ki bayam menta pinsar ki suk maphi haba ki briu ki isi yepi bat ki kentat yepi bat ki krenben yepi bat ki kenno mapilong ki basniu na kadaw ukhun ubriu. Dokmen haba kajia kumta, but do shat kemen namar, la tingkai kabainong kabakraw na kabenta jungki habaneng. Kikpa men jungki, kilale ya kiju ki a, ha kinong yethu lupa. Henry kordet yepi kibarius pa menta, pilayo yela kajing tengen, kordet yepi kibapahu pahai menta, pinsas dot da kajing tengan. Kordet yepi kibar ki sahu menta, pinsas ngosi bat pinsa yam. Korden haba ki briu ki kren penro yepi, namar ki kpa temen joki, kila kren kumju ya kinong yethu lupa balam ler. Ka gospel jong utrai.